ki khubor ki Bniah kajing Bishar Bniah ki kot ki sla thep Kyrtong jong baro lai spa nyop kendai Ngut ki Kyrtong na ka Bynta ke Ilekshon ka bansa long ha ka ar punyo terik benai rimpang ha ka dik jela kla long Mynta ka Sngi kat ba lai spa sau pu ar Ngut ki Kyrtong ki dik rang ke bla thep Kyrtong yeladi na ka Bynta ban sha ajit sha ka ying dor bar thau an ka ba henrio phong Ngut ki khon tang lai punyo Ngut pat ki dik ki kentei Kabakam sultanat kalong bana ka Bynta ki lai pun riut li ki shuki hari lum KHASI ba jaintia ars pa khendai Ngut ki shinrang bat apu prang Ngut ki kentei ki la thep Kyrtong yeladi na ka Bynta ki ar pu sau tli ki shuki hari lum garo shi spa lai pulai Ngut ki shinrang bat tang khendai Ngut pat ki kentei ki la dep ban thep Kyrtong yeladi ki babon tam ki Kyrtong ki la thep Kyrtong yeladi ha East KHASI Hills bat la bot pat sada ka West Garo Hills San kendai Ngut ki MLA Mynta kin thup ru ya umentri rang ba ka jelau konret ke sangma ulam phang ka dor bar thau an ke jelau ba met ba lingdo ba ru nong elam ka liang persha umukul sangma kilaya ai rang biang sa shisien ukle du ka MPCC ubadai ru ka ju ka por du khot ka yeng dor bar thau ai lok sabha uba Vincent H pala ula persang ban yop sut klie ha ka sien ka baning kong po ka yeng dor bar thau an na po sut tengah sai pung constituency Kat tu kat ni Ngut ki menteri bet ki MLA berimru klai yang ya khun biang. Kasngi ka bakhat du ban weng Kyrtong no yalade kadai ha ka shipau terik